Ka longïing jong u artist C.H. Marak kaba don ha dong Bolsalgre Selsella ka la duh lut ploiñ ïa ki lak ki putit ha ka ding kaba la bam shngiam naphang ïa ka jingdon jingem jong u ha ka sngi 30 tarik u Ïaïong. Nalor ka spah ka phew ki jaiñ ki nep, ki tiar ki tar, ki dulir bad ki tiar barim dor, kane ka ding ka la bam ïa ka tractor, kali Mahindra pickup, power tiller bad ka Maruti Alto. Don bok 12 ngut ki mynsiem briew kiba shong ha kane ka ïing ki la lait na ka jingmynsaw. Ka jingkhluit ka mariang, ka jingjur ka lyer bad ka jingbun ki kali ha kane ka ïing ka la pynstet ïa ka ding kumba theh khleiñ ban bam stet tang hapoh khyndiat kynta ban pynkylla dpei bad tynjot ïa ka ïing baroh kawei. La suba ka jingsdang jong kane ka ding ka dei na ki wire electric kiba la tor bad rim la bun snem mynta.